Ulay api iway pa iway kene kasngi ni ya personal kaktin jong blay sa si senpat kene kasngi nakasiti jong polos apostol sya ki Roman kalong kebalait kat arpuway hadu lai pau ingin pule ya kahok kepakaan Moses bat kina tulupa kisaki lapan pau syabar jong kaan kadai kata kahok jong blay kebawan leng ba ke jingait hakito baro ki pengait hau Jesus Christ klam jing ya per baro ki briu kila lepop bat kita don kam ya Jesus Christ ya ki lapan man hok menta da ke jing ayu blay leng ba ke jing sius pa balapan dep hau Christ Jesus da ka snam jong u blay ulapan long ya kalat jing penyasuk na kabanta baro ki banget ulale ya kene pen pau ya ka hok namar ba ha ka jing yai sya slam jong syam lapatiau ya ki pop balale mensua ulale ya kene pen i menta ba ulang ubahok bat ubapen manhok ya ubanget hau jisu kumta syai ke jingkop sorong jungi kamdon jaka hangne ka an ayu sya ka jong ki jingle dalele ruem da ka an jong ke jinget ken na bangi bat bau breu uman hok da ke jinget bat omdei da ke jingrakhe ya ka an hato blay udai tang jong kiju omdei mo se ujong ki jentil ru klam artati jike ke bau upolo sang ne waban tho kalong ban pen i ba baro ar mo ki jentil empat ki ju ban pen i ba ki kristan ki long ki ba long lakajong klam da shania ha kajing long ju di kemut bagi kristan kimdon jinga dei bat kajing long ju ki balong kita kinong yok pateng ya ki kular bal la pendep ha u Abraham bat ba omdon kamshu ban ko ngu ya ki an jong kaniam ju ulapen i hangne ba baro ar ki ju bat ki jentil ki la penlong yelade kita ki bom syem las ngau bha ta ublei da ka ba ki la le bom ko ngu ya ka an ka jong ublei menta u ban ba ki breu ki la ban yo ya ka jing pen im da ka jinget kata ka jinget ke ba Abraham uladan namar ba kene ka jinget ke dei ka jing ai dan ka jing ai lai lut om dei kano ke bala yo namar ba ka dei ke bainong nakadau jong ke jingle ne nakadau jong ke jing ko ngu te kumta hangne u Paulus upen iru ba ki gentil ki la ban yo ya ka jing pen im lene ki la ban yo lat im tang da ka ba ki sudon ya ka jing shania ha kamon ka jing ublei ban pen im ya ki briu lengba ka jing le ka ba krau tam ka jing jisu haba upen pau ya ka jing it yang ki briu halor ka ding pna ula pen ya suk ya ukun ben reu bat ublei ha kane ka siti u Paulus apostol u ai ya kane haki arukom nengkong hangne u kam ya ka dur jong ka riti le niam ju ha kata ka singi
jong kajing siuspa on the day of reconciliation. Haba ia kasnam bala kenya la sendret halor keduan bat halor jong ki briu kum kadak jong kajing penyasuk bat kajing im ke batmai jong ki briu bat kajing penyasuk hapadeng ubriu bat ublei dia ya kane kaju ka jing penyasuk la penon kam ru hakapa ya kren bat ka khat ke jong ublei ka sunduk ke jong ke jutang hangta haba labu ya kata ka khat jong ke jing isnei the mercy seat ka balong kadak ka pau jong ke jing yasuk hapadeng ublei bat ubriu ya ka ba ngila ban siam na ka ne ka kitab Leviticus long ka ba khat riu khat san u Chris ula bu ya kane ka jing pen yasuk da la dehi de lompa jong u Chris ulong u jing pen yasuk hapadeng ubriu bat ublei hadin cucu akan ke siti jong u Paulus apostol ke siti Syaki Roman in se yu ba u ne apostol u pronkam cucu ya kan ke dur jong kan ke jing yasuk bat ublei jing ko ngu ya ublei dah kaba upen i ya ka jing ko ngu jong u Chris u balong u Adam u baar bat u pendu no ya ka jing bom ko ngu jong u ne u Adam u baningkong dakum ne u batai ya ka jing trei lan ka kam jong u Chris ha kar kom kepala ban sengutu bha da ka basuk da baroar da kiju bat da ki gentil ki ba lakela Kristen ki ba don ha Rom dikane ketika siti jong u Paulus apostol syaki no Rom ba ke e ki jing mut we jing tumu ba u tho ya kane ke siti syaki ke jing man hok ka ba wan da ke jing ye hau Chris om dei da ke jing ko ngu ya ka ain re ya kata ka ain ka ba ublei hi ulabu nadu ba ublei ula thau ya ubreu ulabu ya kene ka ain ban wat ya ublei ban ngej ha ublei ban syania ha ublei ban kermen tang ha ublei ulabu ha ka donut ke jongi ha ka jing ya tiblem ke jongi nadu bala thau breu yangi de ya kane ka ba u Chris u wanra u Chris u wan ban pin i ban yalam ban tin lenti sya ublei ukpa bat ba ki apostol bat hangni Paulus apostol u hikai hangni u hikai ya ki Kristen ki badon haro tu to trai unyarap yangi iwei pe iwei ban sengutu ya kamon ke jung trai ban le ya kamon jung andai ngilayo singap tu ya ta kamon tip tu ita kamon jung blei Pani Menteri Kam ni kamon jublei bat katakan sapen seiso ha gajing im jungi bat ban seiru yakiso om te ta gajing im la jong simet re kane kan sa sapriang sya kibriu kibran saudong jungi bat kiru kin sayo ya kamen sim ban ko ngu ya ublei ya kata ka ain ke ublei labu hangi ain ke ublei labu hangi kolong ban wat ya kamon jung ublei parapor